Katain riwarmi kadesha katain kebelak kerku kerpang dau trai kenrat kani kade ke jaga kemudian hapreng jong kesenong nong seder bat kesenong penter ya kani ke wa ki khot bakade ke wa senrem hakani ke jaga pmi bakadon ka sangshori kani kade ke jaga ke bala lari kerpang ya ki khasau tang bahang ni ke jaga pila ruban shem yai khalat bat yai khasmet tang bak ki babone ki dei khasau habi pipek ini ka kanika wasdem kalong sya ka baitrat hadu kata ki mau ki ding ki lum bejerngam kanu ki ketik ia ka jemut jeberkat haba piwan hangni ki so sya ba pi chai pi klan da pipek hani ka wa pin i menta bagi ni ki khasau ki dang wan ban sim jing bam nasla lada pi ber da muri te ngakerpat kam tam ya ki bana jengai bana jan bakin sobha ban wan na kanika jaka namar kani jaka kadai kabala ban penjathat ya pi kabala ban penklet ya pi ya kijimu jeberkan te lada pi wan ni jaka nga kerpari ya pi ba pin soba ban phone ha nombar jong i president lani secretary jong kani ka seng penne dokha ki tribri namar ya kani ka sansuri lapet lari la sumar dak kani ka seng te kani ka seng ka karpat bada ka jingwan jong phi shani shajaka ban wan bam khana lani ban wan shongkai mo shing hisem kanang aila yaki bakinang panbhai ni jaka namar bakin nam order thana do ata reka dor ru kolong ba jem lar pi wan ni jaka ban penjathan te kalong kai kai posutna lada kumki para than kumki para khasi pi ai mensim yaki bai hangni pni i kanu ka jing tanat kani ka jaka ka wa sanrem kamtam hakini ki benai mo ki benai liur kani ka wa kadap smam bat ka itna dadu la kata bat ka ikaba kwa ban ong kalong lengba ka jing tin sapheng jong phi ya kani video te kumut kani ka jaka kanang pau hani ka rika jong phi hani ba i SF Superintendent of Fisheries mo jong is ka sihil idang ai bam te ka ai muri ishat ikmen marbalai yala di yang ba i mo i boy perkat kan jaga kan dong bitnat do ni padam dei tamba kai knat kida khar ki bun ba te kalong sha ka ba kemen ya i pat kan sim yani baro ba den ri sumari do undawa khamtam ni ka than jongi ini hani ba phila ru ban sum mo ban penjatha yala di ban jingi mar ka jingi ru ka dei ka wei ka exercise ka ba phatam namta ka met ka phat te gino ki parlok ki bakwa ban wan chani ni soba ni long ki papadang subaya ki bakin wan chani jaka bat ka jingwan job ki ka long ru ka jing ain sim ya ka seng pene dokha ki tribri ka long manta ka seng ka ba duna haibun ki liang namar ka don takani ka jaga pene dokha hanrei ban bu pat ya ka viewpoint ban shna bhai kalanti sengking mo ban penit penat ya ni ban thung ya ki sunti ban thung ya ki ding ki bai tanat kampat dan bor